Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Net Foodish. Ordar mapi nginwan ramangi hakerdob yeng jongpi. Ka kenhuan kinongnya tuk-tuk arsaka ka balatip kerteng kum ka The Ultimate Legend Bikers Association ne ka Tulba menta ka kenti kan sa pelong biang ya ka Christmas caroling ka baju pelong manlau snam ka ban salong ha ka khanyo trik uno pra arajar arpsau ka ban sedang ha ka por prab gym step na Phyllaw State Central Library ha ka ba onsapan kod ha ka sinong Mairang ha kanigasngi ka Tulba kan sa IT ru ya ka jing ayos ngau bah Christmas sya ka wei ka long yeng da ka yeng ka ba ka Tulba ka lada pensiona kumta u publicity secretary jong ka Tulba usamla es kurba ulakhot bat wer ya baro kinong nya thuk arsaka bakin ya sim bentalang bat ka kenhun kum ka jing ay mensim ya ka jing le Christmas bat ya ka jing tip ka babnia Phyllaw ban telefon hau number 98563 18442 98622 00388 but 93665 18508